Te nga ainguh ïa U Blei kane ka por ngi don lang hangne bad i Kong Deng ïa kaba ai ka burom sha U Trai. Ki don ka jingphla, ka ktien ka jong U Blei ka ong, shisha la jop noh thiaw ïa u Soitan da ka jingphla jong ki briew ka jong U Blei. Kiba ngeit ki jong U Trai, shisha ngim don ka hok ha lade, ka Baibl ka ong ba ka hok ka jong ngi ka long ka serdep jot suda. Hynrei ka dei ka snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist halor ka diengphna ba pynlong ïa ngi ka hok ka jong U Blei. Te kumta kein ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don hangne, Kong Deng, ban ai ka jingphla kaei kaba U Blei u la leh bha na ka bynta jong i khnang ban pynburom ïa U Trai. Ba ngin ïa sap ha kane ka por, kaei Kong Deng phi don ban phla ban ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Phla ban ai kan long ka jingkyrkhu nyngkong ïa phi bad kan ai ka burom ïa U Blei bad kiwei pat ki para mynsiem kaba kordor ki lah ban ïohsngew lyngba jong kane ka tyndong jong ka jingsawa kan long ka jingkyrkhu ïa ki ruh. Phi lah ban kren ha kane ka por. Nga ainguh sha U Blei mo ba kumne ba long ruh dei ba ka jingïeit ka jong U Blei mo. Ba nga ïoh ngi ban ïoh ban ïathuh ban ïaphla lang sha phi i kam ba jong U Blei mo la leh ha ka jingim ka jong nga mo. Sha U Blei long bakhraw sha mo te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga mo te ha une u snem 2024 mo jong bnai November nga ïoh ine ka jingshitom ba nyngkong ba ka dei ka jingpang klong snam mo, kane ba shu tied stet bad klong snam te nga dang wan skul te nga ïathuh bad i mei, nga ong i mei ba kane ka nga sngew ba don ka jingpang ka jingkyndet stet jong klong snam jong nga te i mei pat te i wan shim dawai na Nongstoiñ kein namar ba ngim pat tip te ba kan sa nang jur nang jur hadien. Te la wan shim dawai na Nongstoiñ pat te la dih ta ki dawai ruh myntoi. Te nga ïathuh biang i mei ba ong ba ka pang mo ka shadem. Te la ngi la leit noh sha Shillong pat, la leit noh sha Shillong kein. Te da la poi sha Shillong shatei te la test, la leh test mynta. Ym lah ei ei, ym don ong ba ym don jingshitom ei ei mo ha nga te ngi la wan phai noh te ngi shu dih ta ka dawai te wan por dih nyngkong ta ka dawai mo. Ym don jingto ei ei te ta ka jingpang jong nga ka nang jur ka nang jur. Te hangto ngi leit shim dawai biang na shatei na Shillong hi. Te leit shim dawai la dei sien ba ar te wan dih ta ka dawai te miet snam na khmut kein. Te miet snam na khmut kumta te ngi leit biang leit phah test biang mo. Phah test biang ruh ym don jing, ym lap jingpang ei ei te. Te la te ngi wan dih ta ka dawai te kum mynta mynmiet mo ngi wan dih ta ka dawai te miet snam ka khmut kein lashai kum lashai mynstep te ngi la leit shim dawai biang. Leit shim dawai biang wan dih ta ka dawai miet snam na shkor kein. Te la long la ngi leit biang sha Shillong leit phah test biang mo. Phah test biang kumto miet snam sha shyntur. Te la long ngi la long duh jingkyrmen bha kato ka por mo te. Ngi leit shim biang leit jan ha ka shi taïew la jan leit jan shisien kum ar sien lai sien kumto leit shim dawai mo. Tang ba khlem don jingmyntoi ei ei te to jingshim dawai. Te ngi wan ha ïing to te la ïakren bad jong mei heh mo, i mei jong nga la phone mei heh ong. Te mei heh i ong ïa shu leit ngi shu leit phah duwai noh ha Byrwa mo te ong i mei, i mei la, i la ong ïa i mei heh hooid tang ba i peit ïa nga ta ka jingshitom mo, ta ka jingshitom jingpang ka met ka jong nga imat ba ngam poi shuh te ba shata sha Byrwa. Te i ong ïa nga ong khun ïa ngi leit hapoh Victories Ministry mo. La te ngi wan hangne wan mo la wan ngi wan ne te kynmaw phone ïa i tymmen basan Bibi Marthong mo. Ngi phone te i ong ba dang don ha class, dang don ha skul mo te la phone ïa i ong ba i dang don ha skul. Te i ong ban sa wan mo te ngi la ap ha ïing kumto ngi phone biang i ong i la wan te ngi la wan ngi poh prayer center mo, ngi Nongstoiñ prayer center. Te la wan pynlong jingduwai katba ngi nang shong, katba nga nang shong ha kata ka jaka mo ba nga nang ïa pynlong jingduwai mo. Kaba nga nang duwai hangta nga sngew bit kumba ka don kaei re kaei mo kata kaba tap ïa nga mo ka long kumba ka jaiñ mo kaba la tap ïa nga naduh por nga sdang ban shitom mo nga sngew ba ka jaiñ kaba tap ïa nga hynrei katba ngi nang pynlong jingduwai hangto mo nga sngew shisha ïa ka kti kaba don bor ka jong U Trai mo. Ka shu long kumba weng beit ïa ta ka jaiñ mo bad hangto ka por nga sngewthuh shisha ba ka dei ka kti ka jong U Trai mo kaba ktah ïa nga kato ka por mo. Te ngi mih na kane ka jaka kato ka por mar ïa dep ban ïa duwai. Te ngi mih ngi poi hangti ha footpath ban kiew shane sha prayer center. Te nga ïaid stet kein, nga ïaid beit wut wut te i mei i ong ïa nga ong, ong khun balei me phi ïaid stet kein, Tu katto haba phi nang shitom. Te ngam ong ei ei mo, te nga shu ong ïa i mei ong, nga shu ong ïa i mei ong, mei pynthied um sa ïa nga shi bilor. Te i mei i pynthied te ka um ïa nga shi bilor, te nga dih beit baroh te ka um lypa, nga dih beit baroh shi bilor. Te nga ïaid te ngi la shong kali, ngi hiar kali ruh nga hiar beit wut wut. Te i ong ïa nga ong, balei mo phi leh kumne haba phi nang shitom? Te nga ong kane ïa nga ong, phi tip mei, mynta katba ngi nang ïa pynlong jingduwai mo, nga sngew ba ka jaiñ kaba tap te ïa nga. Ka jaiñ kaba tap ïa nga, bad la weng noh ïa ka jaiñ jong nga mo, shu sha kti jong U Trai mo, la kaba la weng ïa nga mo, ïa ka jingshitom ka jingpang jong nga. Bad ha kata ka por te kum nga wan por la poi ha ïing, te nga phone kane jong i heh nga ong, ba nga phone kane jong i heh ong, ïa i heh ba mynta te nga, katba nga nang pynlong jingduwai mo, nga sngewthuh shisha ïa ka kti kaba ktah ïa nga mo, kaba la weng lut ïa ka jingshitom jingpang jong nga mo. Ba shisha mo, Blei jong ngi u long ba khraw shisha mo. Naduh utu u por haduh mynta shisha nga la ïoh khiah mo, kam don shuh utu ka jingpang. Nga sngew shisha ïa U Trai mo. Te mynta haduh mynta ruh utu ka jingpang jong nga kam don shuh mo, te ai nguh shisha ïa U Trai. Te nga kwah ban kynmaw ïa phi mo, na kumba u Syiem David u ong ha ka kitab Salm, ka lynnong kaba 117, ka dkhot kaba 17, 18 mo. Ïa kiba ong kumne, ba ong ba ngan ym ïap hynrei ngan im. Ngan pynbna ïa ki jingleh jong U Trai mo. U Trai u la pynshitom ïa nga hynrei un ym aiti ïa nga ba ngan ïap mo. Sngew shisha ïa U Trai. Te tang kine hi mo, te nga sngew shisha ïa U Trai. Amen. U Blei jong ngi u long ba khraw, U Blei u long ba don bor. Hooid, U Blei u leh bha kumba leh bha ïa i Kong Deng. Un leh bha ïa nga, un leh bha ïa phi ruh. Ngi mad ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. Shisha U Blei u ong wan ha nga, mo, kiba thait bad ba khia ka jingkit, ïa kaba U Jisu u kular, te ngan pynjam ïa phi. Ngin sa don kane ka prayer festival kaban sa long ha ka 24 tarik mynta u bnai January, hangne ha Nongstoiñ, hangtei ha ka hall jong ka Anderson School. Te ngi khot sngewbha ïa phi baroh kiba pang kiba shitom, kiba donkam ïa ka jingpynkhiah na U Trai, kumjuh kiba sliang kiba thrang. Wan phi sha U Trai, ki samla, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, kam pher. Pdiang laitluid ïa baroh ki kynhun. Phi la dei na kano kano kynhun, kam pher, kane ka long ka jingduwai. Ïa wan ïa kaban ïa duwai lang sha U Trai. Ngi khot ïa phi, wan na jan bad na jngai, kam pher. Naduh ka por 10 baje ngi don kawei ka session, bad haduh ka por 1 baje ngi don pat sa kawei ka session. Ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang na ka bynta jong phi, ngin ïoh ban ïa sam ïa ka ktien jong U Blei, bad ngin ïoh ïa kaban ïa duwai. U Blei un da kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ngin sa ïashem ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi Kong Deng. Ngi ngeit skhem ba U Blei un nang ïalam ïa phi, nang kyrkhu, nang pyndonkam ïa phi ruh, ba phin long ka sakhi ka jong U Trai. U Blei u jied ki samla kiba rit, u jied ki rangbah, kam pher kano kano ka rta. Hynrei ha U Blei kam don ka rta, ka long ka por, ka timing, ka appointed time ki ong, ka ïa ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. La phi don kano kano ka khubor, ki khun samla phin ïa wer. Ngi ong lang ban wan sha U Trai. Shi kyntien, shi kyntien. Ha. Te ngam don ei ei mo, te nga shu kum ngi ki, ngi mo ngi dei ban don kane ka, kum ngi ki khun jong U Blei mo, ngi dei ban pynkohnguh sha u, pynkohnguh ïa lade mo ha U Mynsiem Bakhuid ba U Blei un ïoh ban ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba dei mo. Lada nga ngeit shisha mo, lada phi kiba peit ïa kane ka video ruh mo, phi don hapdeng ki jingpang ki jingshitom mo, nga ngeit ba lyngba kane video mo phi lah ban ïoh khiah mo, khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai mo. Lada phi khot kyrpad sha ka kyrteng ka jong U Trai mo, ïaineh shisha bad U Trai mo, U Blei un leh ïa ki kam ba ha ka ïing ka sem ka jong phi mo. Amen. Amen. Blei un kyrkhu. Amen.